step kemen ya pi baro. Bat ngashim kane kakabu ban U Blei Nongthymmai ubasuk ya pi iwei pe iwei. Ngaduwai ba U Blei unya yalam ningi hauni usnem arpo wei. Bat kumjuh ru banginang yo kamet kabakot kabakia. Hakani kapor ni pediang sengob ha ya pi ki hep ki beren ki khon samla bat kilong kami kilong kpa syakani ka jing syakri jongi banyero bat pendan buram ya ka kerteng ka baem bat ka bakrau bor ka jong nong pen em jongi u Jesus Christ lingba ka YouTube channel. Shua pengin ya syakhaman tongin let U Blei ha ki jing duai. Ko kpa jingi baho bening sashi sempat atrai ngiwan ban demret ki sajat ki pokut pakentang ki jome ban aingu yami ko trai ma medan ringkat lembat ngi kamtam ni usnem ubalalet no ko pa wara pedeng ki jing ngi kendut lembaga pandemik ko pa memshim eno yangi iwe piwe mli sneban plepat ngi negala sashi sem ngi yo akan trai yunus nem patmai bat kamtam ka ni kapor bingin syakri ka kerteng ka bakrau ka jome ko Blei shibun ko trai nam ta ka ni kapor bat ngi bukti ki jing syakri ki jongi haki sang ti Blei ki bun ke jome ya lamingi du min sim khut u jome ko trai bat pengentangi kinongi shimbenta barok in pa ai ba ke ke banngin pendap kan long ken trai pa pedang hona khamat ka khet ke jing isne ke jome ma bengi ki trai ki jing dunai ki pa mishem ke jing im ke jongi ko trai haka kerteng uji sungi pan amen. Ngin sedang ya ki jing syakri jongi da ke bengin yarwai lang ya ke jingrai ke bahan real spotlight ke banyalam ningi da imisrika ra walang meba walang bat irap gayang. Don hau Kristi aliku kenapa in yaga penyo kendi Hadian kini ke jingwai ngin yo ya ka jingpule sedang bat duai ne idealen ra perhatian jong ngin sayo sengaw ya ka jingrwai ka berkerpang na Riana Panbo emi pasa bat fi pasa ngan puli na ka kitab Yohanes lenong benengkong dekat wakat art bat lenong balai dekat benengkong Henry kat ibla pedang iu ha kita ula aibor benong kikun U Blei kata ha kita ki banget ha kerteng jo u ha khmi fi kabakumnu ke jingit kupa ula ai hangi walakot ingi kikun U Blei wat kumta ngilong nambah kane ken kata ka pertai kam itu ingi nambah kam shem na itu iu tongi ne doi ku kupa jingi ubah neng nong bukhoi keteng jome Wan Khynnah jome nong komon jome ha khando kumbah neng krku ikini Ktien ngabangala puli na Ktien jome bikin syongsa ha ki do no jingi
kan long ke jingkhreh ka bynta jingi don rengkat lang yangi iwei pe iwei bingin yo ka met ka bakoj ka bakhya bingin angla ba chakri khamphai me a bingin aksan shu haka jinget yame halakasngi ngapan lutni keteng Yesus Kristus amen. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart to adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all full of sin became poor. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. Kublish bunya ideal lendra Riana Emi bat Efi na kabenta kabapila pendap U Blei unang kerku ya pi baro bat pinang long ki saki ki jong u bat kumjuh ru hai ki jingpule ki jong pi. Kabenta kabangan keren kan long na ketu kedekot belala puli ha kabasdang menia ngan puli biang sasisin yo anes kalenong kabeningkong kedekot kabakat ahar. Henrikat ki bala pediang ya u ha kitu ula ai ka bor ban long ki kun jong U Blei. Kita ki banget ha ka kerteng jong u. Ini dekat ipin kan mau yang ngi komnu bangin san ha ka kenja mensim ban khot yang ngi ki kun U Blei. Bat ha bangi long ki kun jong u ni long kum I dekat dan ni member ha ka long yeng ka jong u. Ha banga keren japang ka long yeng dan ni ngila bat nong ka ktien pareng ka family. Barok ngiyatip ke ka family lani ka long yeng. Ka long yeng ka kynthup ya imei ipa ki hinmen ki para pat kumjuh ki dan ki long yeng ki padon ki me iet ki pa iet. Tu kum ki dekat lani ki kun. Jong kata ka long yeng. Kadai yangi bangin iet ban burom bat kumjuh bangin nget bat bangin pediang ya ke baki sneng ki pen i bat ni sya skoru ban le ya ke ke baki ki kwa ingi bangin le. Kani kapen kemen bat kapen sobha bha ya ki kimi ki pa jangi habangi ko ngo ya ki. Bat ladangi satla nim ko ngo ki jinghikai ki jong ki kimi ki pa dan ki hinmen dan ki bahying bahasam ki belahek ki belasan ni pen susi ya ki bat teng teng ni pen pang ya kemen sim jong ki. Kalong kumjuh ru bat U Blei ladangi ko ngo bat nget bat yang ya ke ba U Blei Ukren ngi lingba ka Ktien jong u ka balong ka Bible ka pen kemen bat ka pen ngobha ya U Blei bat ngilong ki kun ki jong u ban long ki kun U Blei
lani idekot kalong yang jong u kidan kisau benta kebangan penken mau yang hilang kum hang nia kebaning kong ban long ki khun U Blei ngidei ban pule testa ya ka Bible kum pen chu ai nuksa ngi baro kum ki breu ngi tangan ha ka baken jamet bar ha bangi tangan ngi kwa ban pen kedang lani ban pendap ya ka kpo ka jongi ngi maria shi mei ngi maria shi pa ban pan ya ka bam nasi la ka deka ja la se ka ban deka sha ka dut bangindi ba ki mi ki pa jongi ki ju ai ngi ka ka bam ka bangi ba ngi kwa but ki ju ai ru kham tam ya ka jing bam ka ban te ya ka met jongi habangi yo ban bam ya ka jing bam ka ban te ya ka met ka jongi ka pen kemen yangi ka pen khalan yangi ba kham tam ka ya la ban ya rap yangi ban ya le persha ya ki jing pang kumjuh ru ka men sim ni ka do no jongi ka tangan kumno phin ong kata ka do no ka men sim jongi ka tangan teng teng ni ling a ni pisa men sim ni shep tieng pat ni khuslai tu kumno mangin pendap eta ka men sim ka bathali ka jongi ta ke ngin pendap ni dan kam ban puli ka Ktien ka jong U Blei ka Bible man ka sngi lada ka Ktien U Blei ka yo shong ha ki do no jongi ka ayangi ya ka jingkmen pat kumjuh ru ya ka bor banyale persha ya ki jingpen shoi jong usaitan pat habangi pule ka Ktien ka jong U Blei ni deiru ban pediang ya ka ka batho haka pat bangin longkin bangin yo bor pat bangin nget ru haka kerteng ka jong Jesus Christ ka bapulit testa ya ka Bible kalong kumba bam ya ka jingbam ka babang ba pat ru ka ai ya ka jingkhia ru inchen na kata ki sam ka lenong ka bashis pa khat khanda ki dekhot ka bashis pa lai ki Ktien ki ba ongkum ni kat no ki long ki bathyang ki Ktien jong me ya ka shuntur jonga kham thyang ken ban ya ka ngap ha ka shuntur jonga ka baar ban long ki khun ki jong U Blei ni de ban long ki nong le jong ka Ktien Jacob hakalenong ka baning kong ka dekhot ka baar puar ka ongkum ni te to long phi ki nong le ya ka Ktien pat ong tang ki nong sngo da ka basyukor no ya la di hi kumpan chu ai nuksa ban long ki nong le jong ka Ktien ka long kum ba phile exercise ban pen khalan ya la di habangi ju pen million ya la di ban le exercise man ka step ka met jongi ka shat ka klan ka sting ni long active ndela dangi sange ban le ek exercise ka met jongi ka long ka khia bat bon sing ni long jai tu ngimna tang ban rai ka kti ka jan bat hakani ka jo ka por ka han ra bon ki jingpang kumjuh ru sakawe ka nuksa ka long haba piminot ban khre kot man ka por ka pen pro e ka jabing jong pi balada piminot ba pitre shitom ban pule kon pila ban le bhai ki exams ki jong pi Ktien ka jong U Blei kidan artli ka bangan ngan shim bangan kran pi ni ka pokalong ba kumno bangin long kita ki nong le jong ka Ktien ka we ka dei ka ba U Blei Ukraine ngi hakashiti upol chekin nong Ephesus ka lenong ka ba nrio ka dekhot ka bani kong hadu ka balai ka ba ongkum ni pi ki khon tu ko ngo ya la ki mi ki pa ha utrai na mar ka ni ka long ka ba dei ken tu burom ila ukpa ba ila ka kami ka balong ka hukum ka baning kong ka badon jingkular kata ka de ka we na ki ka kamram ka jongi banong ki khon ka jong Blei bangi de ban le ban ko ngo ya ka Ktien ka jong U Blei ka ba at pat U Blei ka bangila ban long ta ki nong le jong ka Ktien ka de bangin e ya ki para marjan pila badong ki ki para marjan ngala pila badong ba nga i ki para marjan itu bahasa ajan ni jong ai di para marjan I perlok jong ha school ide best friend jong nga i de i ndrei an ong pi ki para marjan ki de ki tu ki brio ki bom dei ki bahasa ajan ni jong pi imde I best friend jong pi dan di imde na ka ju ka jat bat pi ne kenja jong pi para marjan jong pi imde itu ibadon kam ya ka jingerap jong pi ki brio ki bopem itu ki bom de na ka ju ka jat jong pi ma ki kita ki paramar jan kum ka nuksa ban chu ai chpang ka to ka parshi unong samaria nganget skem ki hebdet ki tip bar kha chpang ka to jinghiathuhkhana kan maun em tu brio ule ya denti na Jerusalem sha Jericho bo deng kelenti khlau bu ya
ki wan ki nong tu ki nong luti ban syo ban luti yu ki shim lut ka jing don jing em ka met yu ka jan ka pisa ka bam ba ki pen man saw yu ba ki bread yu hang tu pamadan ja yu ha ta ka po wan ya yu uling do upet kum tu usyat no wan su le biru ule kum ta usyupet usyat ben ha ka balai wan manu wan unong Samaria nong Samaria masin i utu brio batia ling ketar Ramadan utap ta ka jing isen uhiar na kada jong ushim yu sat ya kasnam usap pani ta ki jing mong jong wad upun syong yu ha to kada ya lampat chakwe ka yeng basa upun sai hang ta khnang bu yu ya ka jing sumar uni ken ude uta uba i yu para wanjan wad itu brio hande ulong makloi ban yarap kata kadangkan yang ya pi bangin le bangin long ki nong le jong ka Ktien kabalai ban long ki nong le jong ka Ktien U Blei ukwa yang abat pi bangin ya kren bat man kasngi pitip kan ni ka jing kren ka jong jongi bat U Blei man si ki khot ke ka jing duwai ni kren bat U Blei ladangi le ya ke bomdei bat ka babakla bat ni sngosi ya la ki jing le ngin wan khmat U Blei ban pan ma Nen iwan nak khmat U Blei uang kumna ki yon city ka baning kong jong yones kal nong ka baning kong ka khot ka bakandai uang la da pi plai ki pop la dangi plai ki pop jangi ulong ubayai ne bat ubahok ban map no kita ki pop jangi bat ban pen khu yangi na ki jing bom hok baro tauda Blei uang ya keren bat nga la da pi la bakla kamu ulit shu Blei ban duai ban pan map ki jing bakla jong pi hit ban ya keren ru bat U Blei la dangi kemen habangi yo habangi le bha ki exams mi pass bha neni giden ki jing competitions bangi le ni job ni kemen dene ni de ban kren ban ai ngo U Blei ban ni ai ka burom shu ni ai ka jing sungu U Blei na mata ki jingur khu ki bomu wa ka jing em ka jong u nin kren ru bat U Blei la ni le chu Blei ki jing duai la dangi sngo bitar teng ki wan ha ka jing em jing ni so dong ni so bitar dene yim de ban pen i ta ka jing dom ni jing bitar sha ki be pat ki para brio re ni let pandem penret ila dia bingin pan ka bon U Blei bingin day ban dom ani ban pen i ka jing bitar sha ki we ki para brio U Blei ong ya kren bat ngala da pi sngo si ru ya kren bat ngala da pi shep tieng ba pi kuslai ada pi wat U Blei pi puli ka Ktien ka jong U Blei ko mo ong do ban kong ban puli testai ka Ktien jong U Blei unjubab pi ba ka Ktien U Blei ka dan chibon ki jingkular so tu ne kan aba pi puli ka Ktien jong U Blei pi yo ka jing shlur pi yo ka jing sngan ba pi om shap ti ki baro ka pasmo tanat ban tep ka long ba U Blei u yo sngo lada ki khon jong ki kren bat man kasni bat U Blei om tang ba sngo yangi ujubab ru yangi limba ka Ktien ka ba khot ki jong ka balong ka Bible insyam ya kata hu Jeremiah ka lenong balai pulai ka khot ka ba lai ka boong to khot yang ati ngan pai Ktien ya mi bat ngan pen i ru ha mi ya ki ba kraw bat ki ba ya ki ba mem tip ka ba saw bat ka ba khadu ban long ki khon U Blei le kwa yang ya pi bangi de ban ya ki para brio kumba ujisu yangi dine ha uyones ka nong ka ba khat san ka khat ka ba khat ar ka Ktien U Blei ka ong kan ni ka long ka hukum jonga Blei ud ai ka hukum ba pi de ban ya para lo hi kumba ngala ya pi ni baro ni long tang ki nong pop kan mau ni U Blei ba yangi kwa yangi bangi le chin tu jong du le kum no bu pala ru aya no yu khon jo Jesus Christ ban wan chak perthai ban yap na benta jangi ban pen em ni den em kata ngi te bhash pang kata ni hi kum ki habret se puli bai tak khon na ka gospel jong yo anes ka lenong ka balai ka khot ka ba khat riu na ba U Blei la it kat ta ka tai ka perthai kat ba la ai ti no ya la khon bala kha marwei ba u ru bang yen ho un yo ya ka jing em pam jukut U Blei kwa ingi bangin ki para brio bat u ong ru bangi dei ban pen i ka jing ka jong shaki wei pat ki ban rio kata pin shem ha Shiti upoj ki nong Ephesus ka lenong ka ba saw ka khot ka balai fuar ka ba pen ken mawi ngi bangin long ki brio ki bale asbun para long kum ki khana phini ki para lo champi le si teng ki don ki khana yo ki bam don ka bam ka di ka ba kum bangi yo mangi ma phi ni ka jan ke ne ka kin phong ka pot krap was apin le kum no
pinlong ki kena ki bele asbun banya sam lang bat ki ta u blei ru kwa pi ba pinlong ki bajem not u awat jus ngobitar long ki kena ki bajem not yama paralong na baklai iwe ni kloi ban pan ma ada ki paralok jong pi ki lebe nya pi la ni ki shon nya pi kloi ban ma ya ki so thop nimbet ru ban ya bishni iwe ya iwe kumba ukris ru ulama yang ni deng em ukris ulama yang ni bat kumjuh nak gospel Lucas kalen nong ka ba nrio ke dekat ka ba apa nya aku prapen kan ma ni ba uang U Blei tu ye ki nong shon jong pi ki le ba ye ki tu ki ba bishni ya pi bat tu ker khu ye ta ki ba tim ya pi ta pinding ni de ban duwai nak bentak ta ki kena ki bale sniwingi ki bri bale sniwingi ki ba tim ni ki ba bishni ni yim de ban pet ye ki nak ka jingdom ndeng indi bandan ka men sim jong ka jing ma bangin duwai na benta jong ki bakin kela kata kadau nama katanya pen kan mai fi kan ka por ban kena bangin long ki khun ki jong U Blei kadan kam yang ai pi bangin pule testai ka Ktien ka jong U Blei bangin long ka nong ki nong le jong ka bangin le chu be man ka se ki jing duai bat kham tam bangin pen i ka jing ni ki jong U Blei shi ki bangin i ki para brio U Blei nam ta ka buram jong u amen ngadan iwe assignments ibasuk baha kata kalong ba pintho ini dekat yo anes kalinong beningkong dekat ka bakhatar bat sa drop pen itanan i bat sa pha ya i ha itu WhatsApp number ba piju pha man kata yo Nila poi shakapan penwai no ikijing shakri jongi ba sashi sen nga ai khuble ye pi baro kinong ya shimbanta nadu kinong ya lam jingrwai ki ba police dang ki ba ai ka special number but kerpang ye kitu ki badan bynta ban penbit penbiang ye kini ka online service U Blei unang kerkhu ye pi baro ki kam ki jam ki jingpule ba pinang ya long ki saki jong U Blei ha ka jingem ka jong pi iwe iwe tinginya penwai no ye kini ki jing shakri jongi ngi ong nang ka jingdwai utrai ba ngin sar kerkhu penwai tanginya duai ko pa changi bapne gteng ko jome Wan Khynnah jome long kamon jome ha ka khando kumba happening to ahingi minta ki jimbam jangi balasni sni to mabngi ringkang jangi komangi rungi map ke belas ni wingi to wat yalamingi sheki jingpen shairu reisu maringi na basneo na bajong me long Khynnah kabor bat kaburam ru halakata amen hakaba why not to ai ba ka jing ba ka jong U Blei ka jinga e ka jong khun bu nong pen im nong sius pa jing Jesus Christ lem ba ka jing salok ka pen chai bo ba bat I'm jing tengen ningi umin sim bu khun kini lai hawe kin chong lem ba ringka ba ni kum ka balang hakani ba ki balang satla ka perthaina do menta shudu ki bom chokot ru amen